Habang awan hakini ki rensan jongki social media ngadadan kajingkit kali ba ngan wan bangan keren ya kita kimat kiba kata ya kisamla kiba kimat ikijing kiba harukum hadu kajing kedukam hadu kinu kijing kiba yadei batki dulok kiba kimyo nata hakaba kiba lawan na kijing puli kiba he ru kum ki engineer kim dio ya kakam manang tapan kibadan hakinu ki department kiba he department jong sarkaru kiba long han kiba bat ikedan kiba he ru kidei tang kibriu kiba nabar jala bat kiladan kap tukat ni ki hasi jongi ndre kiba bun hi kidei ki bahe ki kadan kidei tang ki wei bat ki jat benriu dikata kadai kaba kwa ban pensyai hang ni bangalawan khanang hak kini kiransan bangan pensyai phi ba kajing bom ai bor jongi ki ba ya ka sarkar kabanak we kasnem syak we kasnem kapanlong ya ka sarkar ban pendu mensim ba ka sarkar ka jubu ri ya kita ki kam kimat rekam bat kaba ka sarkar ka judei ka baju jan ya ki ba atang hasua ki election but on the ladep ki election pan on the kilayo ki job pan baro ki kam ki jam ki dei bitang ha ka bor ka jong ki namar ba ni ki ba gim yo ya kata ka jing ya solok bat ka sarkar dikadai kata ka pamantang awan hang ni persya nya ka benta kita ki kam ki ba ka sarkar ka buri manang ni syakmat habang ngalawan banti benia ya ki kita ki kam ki ba ka sarkar ka buri ngalala bangan sei madan bat ya kan ni ka sarkar menta ka bananga hi ngade ka kamram ka bangahi ka ya phi ba iwei bananga na phi ngidan ngide bandan kata ka dingkit kali ban sei ya kita ki matre kam ka sarkar ban sei madan khanang ba ka sarkar kalong lait luit bakan pentri ya ki kam bat bakan la banon ra ki project ki bahe ban ai kita ki kam ki jam ya kita ki samla ki jongi da kita ki project ki ba kin yo kam hadu ki engineer kin yo kam ki ba puli hadu iki commerce ki ba puli ki badan ha ki science stream ki badan ha ki art stream ki badan hadu kita ki kadan ki ba lait puli ki nong hi kai kum ki bi binang tade kinu ki ba ki pedibit kinu ki kam kamot ba ka sarkar kan wan ra ki project ki ban pahu pahai ya ka kam ka jam da ka ba menta ngala sei madan ya kan ka jing buri ka sarkar ya ka jing bom siu ya ka tidal project jong ko yam bat menta ka sarkar kala sei ya kata ka khubor kala pen bana pat ba kala dep siu bat bangila yo ka jalla ka bapura da ka bangila la ban siu ya kata ka dam yam bangila long tra ya ka boarding ban ni lala ban yo shibun ki project na ka sarkar